ki para bangit baro kat ki bala pun UI limba kini kabor ni juk mata ai ku blei pi ka tengok tiang tam ru trai bulu ni ji supres orga ai ku blei step bu pi ni bor bulu ka sni ju pi ka long sni ka badap ni ji ku ko ju blei bad ba jing im ko ju ni ka long ka ji ku kita bagi hab ni kundu tiga ni step ko benta ka bang kwa bagi kuson lang kadai na tu ka juroi sam ka ar pulai ka bangi ju sutnat man snap wan puli ka ikan tien ni bang kumni try long nong up lang brot jonga ngan om kurdu upentia yang ha ge jaga phlang bejernam uyalam yang harut bajai jai upen phai pat ikamen sim jonga uyalam yang agilenti ka hok dagam daga kerteng ju shisha daga ya ju ya ka them ko serni ko jingyaw ngan om shakti ni ka basniu namar medon ringkat mami ya nga ding du baru shandu jomi ki pentingan ya ini kintin kilong kintin ki ba ayun sim shibun yang ibe biwe namar kalong ko badai yang i ba kani ka step masin sedang ga sni begin pai sutra hi jing duai wan puson ni omon ga jing ban tipru o blei ulong ringkat bat ni u jalam yang baru peniat yang ti ka jing im ka jogi rabu nong roi sam wong i gini kintin udah sungtu shai ba ulong tang kum ulong brot ya ba udon kam ni ki baro nautrai uba penbiang ya ka bam kadi ya ka kup kesem uba penbiang ya ka jingmut ka jing berkhat ka jong uba penbiang ya kan air pun rimensim bat iga benta baro habi day bat ka jing what happening ki jing kendu beri beni kendu ka jing im jong ka jing pen kre ka jong trai ka long pun kata ho pun thia ai ni ka jaka plang ko jingam ha ka bang yo kerhai kata ka jing long aram kamet what happening ki jing su krai ka bangi day ban ma namar ha ka ni ka jing im ka bangi im kamdan ka wiru ka jing ya enti ka bangi habanyat ya badan haka ya ka jing su wa paka hende ka jing ya enti ka jongi kalong ben ka bangi habanyak sai na ko ka por sawi ka por hende wa apreng ka ka jing sa ka jongi kata hi ka jing sa ba jing job jongi ka jing sa kalong kum ka jaka plang ya wala pentia ani khna mi la ban yo ya jing ku para bagi kendu igi bubun ke jing pensoi pen phai pat igi men siu jonga ko bong mong wa sim siu limba ini ke juai sam uyalam yang ahilenti ka hok dalam tak kerteng itu uyalam yangi upen sungtu yangi upen sempang yangi wadu pen kendu yangi bangin la ban sungtu kanu ko badai bat kanu ko bomdai kanu ko basisha bat kanu ko bom sisha kanu ko balong ko hop bat kanu ko balong ko pop ho ni sungtu baga jingjit ka wei naki ka bha ni ko basniu kading jongi hende ga jing pen kendu bagen la ban sungtu kanu ko bha bagan ko basniu kadai ka jung lei wei pi wei nangi ngidon ya ta bor ka bladon lupa hapo jungi bangin la ban sungtu ya kan ko badai bat ko bom dai ya ka ba bat ko basniu ban la om tang ban pnya pher ki henry ban sungtu ru ya ka jinge pher baru ban tip balai ba ta ba kas kam ya dai ne kam ya tin khu ha jinge long ka wei bat ko basniu bat nang ta ngin sala banjir henry ho ka shong ha jing jiet ko jongi henry ubleu jongi te ban phai ye ka man sim jongi u yalam yangi ron ti ba ho henry ka shong hangi langin bot ning bot kita bat ha bi dan ha pedeng ki jing kendu ki jing syam ko jongi ki ba bun jat ha ka bang snu kumba
leksi ngin sakhalem habing snu kuma leksi kata kajing ban khia balwan ban halor jongi kalong ka bakhrao hadu kata ngin kan mau bo blay udon lem bat ni kumuta udingdu bat ushandu uban pentingan yangi kapadeng kiri kundu leksi bingin sukan kumning inumla ban sung thu than Henry bangin yeng hakahok begin yan hakata kalenti hakaw try uyalam yangi kata kalenti ko hok kalong obdan kam yangi begin shempang yangi way ngin yakandu shibun kijing e bar kita kijing e kilong kijing e kibalong kum kata kathem kaserniu kijing yak kat shabapai kat shabangi pe tang kijing e tinghu tang kijing sakren tang kijing sak dumok namar ban yeng ban nyai kakalenti ko hok kajung try kamlong ko basuk hani ko perthai ko bakanriang bat ko mutlok kat kani badin ngani ga daw ni hapan pen kan mau yelodi bau tau try ujongi ubabat yangi ubat bangiru ni bat yu ulang tau dingdu baru shandu ba ai hangi ya kajing tingen namar kani ko perthai baro kan sedu no Henry utrai ujongi unya ini bat kikentien kiba utrai ula kular hangi kenya ini bat kijing kular kiba kular kenya ini kijing sniu baro kin saja no namar baik kiba sniu pan sapindu no padin ngani ngadaw utrai ulong utau nong pentingan ujongi dene ngani ngadaw utrai ulong utau shandu uban yarap ini hakapor bangi jan khalam ulong shandu umur pen mau yangi bak ke ba uong kalong ba shisha bat habangi nget hata jing shisha ya ba ulak kular ngin shepting banle ya kanu ka ba medei bat kamon ujung blai namar lada ngimble ya bakat kin komon ka ujung blai kata kaserniu jong ka jingyok kabadon hata ka them kan kejat yani kan kejit yani bat ngindu no Henry larangi don lembat utrai nginam khlem Henry kani ke baro kasong hakan jingko ngu kebangi ipin ko ngu badene ngani ngadaw hakani ka sni baro sni ngipin kan mau yeledi ngajing darkat ko utrai ulong tong up long brot ujongi ngipin kan mau yeledi bangilong ki briu ki batlot bagi ji kundu ki babunjat ini kundu ako jingin ngipin kan mau yeledi bah padeng kita ji kundu ki bangi kundu ni hapan shim ya garai khnang bila banya ya galinti go hok ujung trai badru ngipin kan mau yeledi bagasni kanu ru ka bangi kundu mentah negisni ki bancawan gini kendu igi jing ki bunjat ki ban persyang ban penkhelem ya jinge ka bangi ngidon hengen penkan mau yeledi bakaktien ka jung trai kalau ka bayai ne jinom ban trai jongi bakaktien ka jung kilong utau dingdu baru shandu ujongi uban pentingan ini ini ni ublay hanjing doai ublay berupa jing habdengi aingu imetrai namani sni ko thamai me ai hangi bayara patakan rat aku bakal long jing ku nonta jonga ba jongi lambaro kan long jing ku igi babon ko snap ko snow tin jonge bayara imetrai binya ini sni berkubai haklen ti kamon jonge and yes come and snap and slowly do I just try to pan in the juice press but why not the eye but you back to the pa is it to play with cool or just not with hang to push it more in museum cool I realize the cool play some side of the but unta ka bam ju ko